Phi ta marad, to shisien phi ong ïa nga ba phi khmih bneng rat. Phi la promise ïa nga. Sa katno sien ngan map ïa phi. Buli ïa phi kwah shen don ngan ai da ka rat kan. Dang en ka lak u leh nan chi mynnang. Changkil kang da sutura da ne khli ne. Jong me di ai lain kumne kumtai te na lok en lok rat te. Me em stuang ïa ka lok ong paralok. Che man, man da tharai snu buli em ta me. Jabloi, da phi sngew toh met de toh ong ïathuh de. Nga sa ai de baroh ne ta bai nong phi kwah 500 a 1000 a. Ngan sa ai de ne. Mol. Sa uni de. Ka para na ïung chibit la pa khong jan sa chisien nan ïa. Sa chisien. La ere me namar. Ka tadiang ka da sngew ka. Ai lem ti. Ka da sngew ka lok, ka lok nga ong tadiang. Ka i thot ne de. Namar ka lok nga ka la ai, ka la ong la me ka ong ngan ai last evening. Ka ong da dang la, chi dang la. Ka ong ta hap pha. Pha krat no ka ong. Ai. Mol, ka lok me sa bha bru. Wan ang kan ja, wan ang wan le rat me mo. Choi. Nan ïa ta ong rei man rei nan ïa ta. Shukran kai. Man rei nan ta, man rei ong rei le ta. Ka dei. Nga ïeit ïa Jabloi. Chi Jabloi. Nga dei u dos ba jan tam na dei di kla do thli. U hap ne hapung na dei ngo ïa bla me di jan pang wa ret wa ka jat tuin na ksat klang. Ka pla je kwep so de. Kam ni kan me. Ai, ai, hano ma, Jabloi, phai, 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 khordang bon, khordang bon. Mera so, ai, khordang bon, khordang bon. Ka lok nga ne. Ka lok la ka lok. Tar bru ïa khor chi ai re. Kita ma ïa lok tharai. Kita ma ïa lok tharai. Hana me phat dik ben la ïa khilai lu. Le, le, la sip. Ka rukai. Jabloi, lia phi suthuran. Nga la ong katno sien ïa phi. Nga la ong ai me jai jai long. Me sa la me sa. Ak ong rei kiwei. Nga khlem kren rei kine. Kine ki dei ki lok biang akan rei. Nga ong ïa phi. Phi Jabloi. Nga la ong lem ne ïa phi. Lia. Tad moit na ïung phi ta maran. Kong, nga ar mol ong mynang bor ri chi mynang freedom la un me un me ri dang en ka lok un lok nan chi mynang changkil kang da sutura da ne khli ne. Tang ong tir ri buh ti. Nalor la chak khong ar para mynang tir ngon buh ti. Phi sa elia ke hane. Kam chynrang ro i sa kan thei ane bro. Bulia, phi ta maran, to shisien phi ong ïa nga ba phi khmih bneng rat. Phi la promise ïa nga, kata de. Dang leh lut kajuh shi kajuh. Nga mut de, nga mut ban khmih bneng rat ne kmie long. Sa lem noh ho. Shi man la mat man naduh mynshuwa de. Bad jynjar phi ban shu phah ïa noh mynta mynta sa la hano ho. Wat ïa ka lok wa la re ban shu ïeh mynta mynta. Sa ïa khuchiat nam sa la hano ho ban shu ïeh noh kynsan kynsan. Phi bad nga shu thiah shu dem re sa lada shu mat re tok tok. Sa katno sien ngan map ïa phi. Buli ïa phi kwah shen don ngan ai da ka rat kan. Jabloi. Meng bad la ri ino ta khor bad ka lok de. Mir bad la ri nan bi ino chiang. Bi ino bad lok khor rot de kemut. Mir la ri chu chong para nan, nan ka si pham chila la no la. Chek ka khlem akon ai na kane. Ka kynthei ka ne kren anta. Tama ai na du khor de na la la. Da pan nyam ro ina khor di lot sa di wan na ara lok. Chem dit beit la na si pham. Ba la ba la sa le la. Dit beit la ba la. La dep tu te ong bai hap tu la dep bad. Bad det khor ha bad det khor. Dit la da me dat ban dit ha khmat ong nga. Ja, tawa. Ai ne. Da phi chra ri ban dit, ngan dit nga la jong. Kong phi da ïeit ïa Blom de u kweni ong phi di kere. Phi da ïeit ïa Mol bro di re man re. Ha ka jingshisha phi, phi dei u kpa ka ïung. Phi dei ban ïalam ïa ka akor ong bhang. Phi ïalam nan kane ka jait akor. Biang, kata ngan leh nga. Blom, ma ong lem me, peit, peit ta de ka dik pynlong me ka nok ta de. Ma ong phi, ong phi. Kong. I dia u Blom bad nga rong i dia phi di dre. Di dre bad nga sabran buat phi sibit nga ba nyap re. Un me ja kwah nen u dua ka nyap barat. Ma. Ong nen me peit ka dik pynlong la. Me lam dik. Me la jiang. Da la leh sa nga ri nga kham lah ban ïa me. Kmie, map noh sa ïa nga. Mol. Ngi leh buaid para ki enjoy te sa ngwar men para ri buaid tat bad ar bad lem ne ngwar krat. Ngwar bro krat na krat ïa muat. Da lap i bru ki ong ai. Da lap i bru. Mar mol. Ki la kynnoh ïa chi ki kan war ïa de para ong bia ki ong beit ki pak khor. Song le chong ïa ka swar chi krat ïa ko jat. Sa kynnoh lem ta ri bru de ko ma krat. Krat ïa ko jat. Krat ïa ko jat nga krat ïa muat. Baroh u briew ba dih, mano ba lah ban len, hynrei u Blei ban dih. Hei me. Ko sniang. Hei me. Men wan un ïa nga ne. Men lam na ne. Yn thiah nan me ne. Ne mo nga wan nok la phi nok la sa di wan kan ïa lat ne. Bien ne men sa ïa kren men sa ïa ba. Kmie nga las na smen kata nga dih nga dih rat namar phi la leh sat ïa nga. Phi pynwad lem ïa nga. Nga wan buh ïa phi. Hano kmie di wan. Ba o sa ba ïa ïa lot. Kmie phi la leh sat ïa nga phi sa phi sa nok phi sa dih lum. Baroh ngi man ïa ka. An ngi la nok o, an ngi la nok o, an ngi la nok o ka jingja. An ngi la nok o, an ngi la nok o, an ngi la nok o ngi sdang hangta. Ba la ki lok lok ngi shad ka dem dem namar ka dei ka por ba kmen. Ba la ki lok. Bi te man thiah te ka thei sa. Ka buaid ai ki lei ïa. Ngan dih la. Da peit na buaid la sene kan thei. Chu se kpa la bit rei. Ne, shynrang ruh la buaid la se. Mynta ka sngi de ka dei ka buksiar ïa nga. Ngan rah noh ïa ka kynthei ha stop hot traw. Kmie ma kren se nga. Kmie. Kmie. Bneng amit la. Hei! Me rah li ïa long nga. Me pynhap re te dien da wai prat. Me sa. Kmie khie noh. Khie noh kmie khie. Isa anthil ïa kai la mudi rah la sa bru ro. Me dei bia me sa i rah ïa long nga. Eo ba, dei re ba nga mut leh snu. Long nga ji ne kynthei ba ka la buaid te nga wan ban buh noh ha ïung. Wan buh ha ïung me ong. Wan buh ha ïung me kan ha ïung, ïung chi an hano. A me mut wan buh ha shu la jong. Le me wat ju i leh jong kti rei ka lok nga ne. Me mut rah ïa kynthei de me rah, ïa nga shynrang de me mut ino. Da rah de me dei ban rah lum bad nga bad ju de me da wan mut wan buh ha ïung de. Me leh lan lan. Ba phi da ta tu ktien. Da la buaid buaid u met la jong. Haba nga nang pyrkhat ïa lok phi. La phi kynroi kylla man ïa nga. Oh, me kren ha. Kata me la leh ïa la para ra para nga kata. Tre me sa i kbo le para i bru lem tu. Ha ka nok ha ka pyneh. A chi thap ha. Pangat jang kumba. Buh thah ha met. Kat nang Kat nang kren jam me kren ha. Me mut nga da buaid me kra. Nga kanat ban sumar ïa para la jong ri kbo kti me lem tu. Me da khein heh lam pat u kata chol me para marwei kyndong. Ei, ei, jai, jai, spa. Salah. Me hap phet ong. Ka khynnah kharsla lele ïa ban kop. Ïa no kme ïa di ban u bneng chong ane dat long re. Te don nok ma kna trim ne tu. Te so la jan. Pat sa thit ksa bro ne. Sisi. Phi le bit. Phi hap ïa bai nong bit ong. Ïa na. Ka bit sniang. Kmie ne bi haba no phi ïa nga mynta. Ïa na. Ab je chi dong wa sati. Ne ut. Kmie. Sngap se khlian. Sngap sngap ngan. Ngan ong wa. Chok ka ko buat. To kren tuan. Map map no kmie namar ba tat na bynta ong buaid nga. Phi ruh sa buaid lem ne phi sa chim kabu sa ar kiwei ki chnong de kmie de. Nga de mynta ka sngi, naduh mynta ka sngi last nga da dih rat la do no. Nga da thung ba dih, nga da thung ba sla kata sngi de. Shu kmie mynta, mynta ngan thung da no dih no mo kmie ma jrong ma. Sngap la jong me ko buaid. Da ne mo biang ne. Ah, da ka chi ta ka dei ready. Me ja da jong. Ka siew di ka dei tu ka chi tu ka thara. No, no, en por ene thung di men do. Nga thung di thung basla namar nga di da thu ka ta si. Hok si ja kmie. Ne ja ka di khaduk nga la thung ba di thung basla. Mar ta na bynta di nga de kmie sa chim kabu phi de. Nga da dang mai to ma de phi kmie ban ïa ka. Ban ïa ka kiat ne kmie shu ba. Ya, ya, wan no, ya. Ma la kra shu ba phi. Wat ki kynthei mynta don kiba dih ïa ka. Ma ngi lei u shynrang kumno ngin ïa ka. Tang dei shi klat la shi ar klat lei la putin. Tang dei ka por sngewbha baroh ngi man ïa ka. Kmie klai sa da tong slem phi le labra sa bang ïa sang ra chibe. Ma ap ne tang ta lipstick khyndiat ro. Ni na kmie nga lipstick chi lipstick. U blei khlem peit wari ta lipstick phi tong ïa sang. Peit ka mynsiem phi ong beh ka por ong khluh. Chu di tai ta lipstick khlem khluh re ka por de. Nang di na ta khmat ah. Kena na ba. Oh ya siang ah, ya siang di. Di na ha yang mana. Ha. Huh, slep na pin sa ka chit na ta. Ibru la ti la je ji da ma wut chi wut sa. Iya dai dang la ba da. Phi sa la tip sngi shibit ha ïing mane skam. Te di shu khong la tip sngi de ham. Chong kop kop khon. Ya, chon ar me me. Chit chit khon. Phi chit eh. Phi chong kop kop ha ïing mane skam. Phi chong kop kop ha ïing mane skam. Te de ka je hau. Tu se ïa tu. Tu se tu tu tu. Ïa tu khmat. Ko Blom sa tai. Lah, lah rak nak pai. Ya kami. Phi thngan lang? Yes, thngan lang. Thngan lang. Da mynshuwa de ïa chong ar nga buaid nan sniang, buaid bad miet bad sngi. Nga poi pyrkhat re ba u Blom un kylla ba mut lane. Sngenan chabran lah tad bun peit pyrchah u ju wa. Tawa de sa leh lem na ne noh sip jot ong nga. Ka la dei la kato wat tharai ka lok ong Blong. Phi chet chet rei. Ha? Chet chet rei. Chet. Chet. Ani ta ka chet ta ka sngi. Ni kong slam phi chet de la phai da skhana luk. Jumi hana phi wan? Nga wan shu bai skul khon. Ta lem ho ki ïa khlaiñ bha i khon. U bah de khlaiñ. La kate mynrit de ni ka sah da jhai ïai. Ka sah ni chot di skur bha warat sah namar kan rei ka chu chitom de man. Ta ne ta wa sa ong lem noh ne abu khon ong biang biang ka ju mynta. Di re tat ki khon phi wa. Baroh khoi ki na lung mynta ka dei la ka por. Tharai ba ki ba ïong khlieh ki ïa lem tu. E Jabloi ta nga mut kylli ne ïa phi kawei. Mut kylli ïa ka. Te ong ne. Ai ju phi de chi marlok man de. Phi kan ar au Blom wen hano mynne. U sah hano, u im hano, kwai leh no. Lem lo chong para la apat re. U ïa kata de ngwa kan re. Nga arju nga da ïa paralok ma kna wa. Nga ïa paralok ïa kai paralok ta mynshuwa por bu ïa kai esa da nan kata bu la ïa kai bej bej de ju ïa kynduh slam warat. Hamar la ka ong kai ong kai, hamar la ka ong im ong im, hamar la ka ong oj ong oj sa. Eo, ha ïa len re ne Jabloi da phi kan de ma chu ïa thuh bej ne. Namar ki khon wa ki khma eh ne ïa kpa. Lem ki sah beh nang bha re. La chi tu chi sien baroh nga chok ji ne ba u ñiah ka lili. Tawa nga kan re ne u sah hano. Kan rat de kwah ji ki khon a kwah ji ka kmie a kan rat de kata ma. Tawa nga kan re wa de. Nga da kan nan de nga sa ïa thuh re li em. Jabloi, da phi sngew toh met de toh ïa thuh de. Nga sa ai de baroh ne ta bai nong. Phi kwah 500 a 1000 a. Nga sa ai de ne. De ïa thuh wa. Sngew nan la chet ka lai paralok. De ïa thuh re wa. Snang beh kwah de weng ta 500. Snang en bela re ne mynne. Jabloi, phi pyrkhat ai ïa kai. Beh leh chalak chalak de. Eo nga pyrkhat ai ïa re phi. Ma chu ïa thuh beit ne Jabloi, phi sa pynslem leh ïa. Phi kwah re a 500. Lem nga ngeit wa re ong bu phi kan re phi. Nga kan bu phi kan. Nga chu nga ba se re nga hap chu ïa thuh leh ïa thuh mo namar bu. Sa ïa len wa leh ïa ha bu para bu la ïa heh wa la leh ne de mo ban da ïa len eh wa ka ïa hap re. U ong sah de u ju u sah ha ka chnong de chnong Partu. Te ka dong de dong Mawtrap. Phi da dih thot ong ka en kawei ka top um ka mynheh ong. U sah ta jan ha top. Khublei shibun eh Jabloi bu phi la ïathuh. Jait bu nga la kular man ne de lem nga en no re nga en ta da ne 500 wa. Hap ai la ai ra. Chem Jabloi. Ki ñiah phi ap da ai tat ong ïathuh ïata wa. Ma chim eh. Ma chim. Ni jumi nan phi leh bij eh sa. Ma chim eh. Tat ong ïathuh ïata wa. Phi ap da ai pisa sa. Tama ha Jabloi ngan dih nang ha. Ma. Tawa phi da la kynduh ïa u Blom ne. Da tena ïa kynduh kynram phi, phi ïa trot re ho. Phi nga chi dih thad da tad ïa u bru ne nga sa dih trot li ïa. Nga shu ong ma. Ta, ta. Tat ka lynti shu ïoh la ïoh kai 500. La dei ne ta ong bylla da kai. Tawa ne ngo sngewsynei da weng ïa u Blom. Ngo ïa u Blom ka da kynduh ka jumi ïa u Blom ki da ïa patrong ar tu ka lok ba ar ta diang mut. Ngo ïa u Blom la enan da la enan bu nga dei ïa u Blom 500. tawa pyrkhat kai ri kam kiwei ta ïoh man la jong 400 biang. Wat da da ba tu de trot wat da. Eh, kmie nga la dih ha. Eh, to, sa tama ha ngan te to sona long. To nga la tama de kmie lem nga la wan kloi de chwit masa peit ba kla na long. Kan, jam biscuit? Ha? Jam utai? Oh, eta. Ni jok rei nga. Ïa di chim hatai. Eh, na jablai. Mesti chong lian ne, tik nan men, men e kusam la. Ew, nga chong kam nga i bam lier pangat. Chi, i bam lier ne, i bam phlang ne, nga ji chan lier nga. Me te, da la la jaka kiat, da pejan mut leh sene kam kynthei leh srai. Ak, che. Dere na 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 ta da. Nga mynta ka la ba mut la ne. Ka la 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 ha tdong haduh khlieh de ngam ta. Nga sngewtynnat me jabloi ba me la kylla lem ta lem kawei ba chi ar me ïa hap rat re me ban nang ne kajuh shi kajuh ne. Ba seh nan nga nan mynta ong ba nga la chong ne lok ba thymmai me ka dei man ka bru men bha men sngewthuh me da ïa kren ïa khana ïa kine kine ki kam ruh ong. Sa kawei ka dei bru men kit niam ong. Te nga ra pyrkhat jngai me. Namar ban ong ban im kajuh shi kajuh te ka ïa hap rat me. Bad me dang tamang jablai mynshuwa. Da dei re kane ka lok ba mynta me nga la noh ïap la tu kseh bilat me. Kata cha kanu rat bad me ba. Eh, ka dei me kata. Ei, u kuplam nga me tu chisien ong nga kynduh me ïa ka lok ba nyngkong me. Ka Jemi me. Ta ba nga chem ïathuh ïa re ïa me. Ka pynbit la ïa nga, ka pynbit pynstad la ïa nga da ki pisa ruh nga, ta ba nga eh me nga ïathuh re tnan ïa me. Ka biang me jabloi me ïathuh re lem ta long. Me ong me da kynduh la da ka Jemi ong. Lada ka kli shi kli me ba me i dei re ne ban ïathuh tre de la step da kli shi kli me cho ïathuh te la wai me. Mar nga chapti re me ka da eh por ba en nga long chapti por ba en re nga me ka da eh por ba en tat ka lok ar ka khon te la ïa patrong la ïap me nga la khlem rain ba ra chnong. Pan yung rati brun tu jaka basa nga. Ta nang ta da kan sa ka kiaw kan sa. Kmen hi sem da la huri ra me. Kam tam ka kiaw ka bat kan re me sa bul en lok la nga wei. Che man ïathuh nga me. Me man chani re ïa nga. Kat o ïa kai mar lok nga ar me man chwa me tamare por nang ïa bu ait nang ïa klon ki riat ki ram. Me nang chani re ïa nga. Nga ïathuh re me. Bad artat ba nga chap de ka Jemi me ka sa dang kli ïa me lem tu ong. Nga chap de nga ka nang tama ïa din rim me. Bad artat ba nga chap de nga ka be suspek la me bu en lok la me hawei. Jabloi nga sngewtynnat eh me long sa kawei te nga kwah ban ong me nan eh me paralok te khamtam tu chynrang mo. Chibuk me da en rat ma khnang ma da dih wan rat ma khnang ma me dei re me ban dih leh khlek khlek. Te me dih leh khlek khlek te long nga sngewtynnat eh me nga da kan jong me dih ai lain kumne kumtai te na lok en lok rat te me sngewthuh ong ïa ka lok ong paralok. Che man da tharai snu bu lem ta me. Nga nan man ware me bun ong nga da leh kam kai wa namar ka swa mynta ka la suspek bha me sa ïa nga. Ta chu leh kam kai lot nga mut. Nga mynta long rat me sa namar. Nga la thung di thung maw, thung la ba di, thung la ba sla da nga bu ong bu. Nga di rat bun tang kam kai ma. Ba tar tat wa nga ong wat ka da tyrwa de chi klur wa. Nga nga ïathuh re ïa me. Nga dang ma la paralok bun ïa ta ka pisa chi klur. Ta jabloi nga snan ka dei ka sngi kham ïa ka mynta sngi ma sa i chong kla ne. Em ka dei ka sngi, ta ka sngi bade man bu ong phareng. Long ta wa. Ne mynstep nga mut i thim mit mit song ba nga ong men sam ka ïa marlok marjor ma. Ta wa ong jahai men na long ong hap di chim dawai no mut. Chem dap rat pisa ong thim mit mit. Ta de. Sen eh me tang wa sa be kyrki me ta ka trei buat eh ban thun khang khang ha bi peng trei de. Chim na u. Leh ta bai cha, bad de la ne leh ta bai cha. Bad la chiphan me. De me sku bad de me he, me cha. Chim, war ka jop tip tip war me, jop pendu arap he. Ma chim me, chim mar lap ma. Men la trei kam he man ya. Chom ban ai bai cha le me chi ta wa. Ïa sngewbit ïa de chim pisa. Wan ïa me. Sngewbit ïa me chi paralok tan 500 enan ai bai. Leh bam chaw me bad lai chi khon me da ïoh leh bad de bahari ma kena. Ïoh ering ma ta hai chu khublei me. Ta bok ta chat bok ba ki kam ki jam me ba ki. Ïa beit ma. Ïa tama me sa da phone lem me teng teng ïa paralok da en kine kine. Ha. Ïa ni me ong da sangeh da chapran ïa nga bro kata ka es me mynchwa sa dang chapran ïa. Ïa ne da tama pyrthei mynchwa por bu dang ïa ïa da ma. Eh, ta hai me ta. Ïa tama be ke pi hai sa phone me da di por la por sa ekran ma ha. Eh. Te ko don bok kane ka kam chang surok de. Ko bla ma shu ai de 500, tu ka lok ma shu ai de 500. Te wat da peit te ka lok ko bla be ji phrek phrek be ji bang wat de la. Sa nang sñiuh sa da ai rong saw. Te wa ban ong di leh bit bit wa. Ong man ko bla na tu de. Sunan sñiuh hap ïa re. Hu, te wa ban en pyrkhat ka ïa kata ka ong. Enjoy ka dok de dang lah beit na 500, 500. Bad ka surok ïoh 500. Blom se? Oh, dei. Ka dei hato wat kali ba ñiah mynshkla. Ap ngan la dih kren hajan. Jumi, phi sa ïeng lian ïa kali nga. Bad phi dang jithuh sa ïa nga, phi sa ïaleh trai lem ne. Blom, dei ri ba nga ïaleh trai ïa phi. Lem nga en hok warat ne ban ïaleh trai ïa phi. Dei ba ki khon ki kwah ji ïa phi, namar ba ki khlaiñ bha rei. Ta ka daw nga sa kylla ïa thot ïa phi baroh. Phi da dei shisha ta u kpa te, ma shu pynhun tad ïa ki khon roh lah biang. Jumi, mynta phi sa ong ba, oh, pynhun ïa ki khon. Phi dang tama ha ki por mynchwa, por ba nang buaid nga. La katno sien ha chwa ba ngan sa kylla noh, ba ngan sa long haduh katne. Lai sien nga wan ha ïung phi, mut tad ban psuh ka khlieh hapoh nga ïoh rei, nga chukut tad ha baranda. Phi dang tama ong, nga wan shisien phi ong, oh, ba ka en rei kamai, ma sa i wan hawei taïew. Dih shisien, oh, pa u en rei, dih sa shisien, oh, kamai ar pa ki dih ïa bru. Te mynta, la ïaid katno snem. Na ka lai sien ba nga dih wan pan map ong phi haduh saw snem nga sa jah snem. Bad mynta ka khon hawei ka la heh. Mynta nga donkam ma sa ban tei noh sa ka long yung long sem. Phi don hok rat ban ïa lem ne. Namar da kan sa ka lok nga. Kan lem noh ïa nga. Blom, dei ri ba nga leh khnang ïa ki por ba phi i wan phi wa. Ki en rei shisha ïa ïong kamai. Lem nga khlem choh bor ïa ki ju de. Nga sa pan lem noh ne ïa phi. Da phi kheiñ ïa nga kum ka ksew wa li ïa rei. Tawa. Kumba phi lah bet symbai de. Ma shu tad wan chiri khon. Ma shu tad wan pynhun ba ki kwah ji ïa phi. Ma wan mynsngi ma sa dih wan noh mynmiet roh. Phi dang tama? Ade, leh noh leh ta. Phi mut long nonghikai kylla da phi ïa nga. Phi mut hikai ban ong bun. Phat ei mynsngi bad phat i wan mynmiet. He, phi pynlong na skul ïa nga. Mut hikai e bad duwai. He. Phi kan Jumi. Mynta en bor rat bad en lynti rat ba ngan dih wan ha ïung phi. Da wat sa ong de ta kamai phi. Ma i wan nga en bor rat, da sa ong de phi bu phi en bor nga en bor rat. Stad don da ki la heh ki khon ki sa thot la jong ba nga dei kpa ki khon. To phi da lah rai kut man haduh katta na ka bynta i khon de. Sa ong lut lem noh namar nga nan la long nan ka bru shisngi ha khmat ong phi. Ma sa pyrkhat de phi tawa. Chu en ïeng dur en en ste chu phi bi. I pynjiri tu ka dur so si ne wit kla. Chu chibit nga ka wang da ka kot ha. En por en sngap ha. Khei di wan noh kla chung, chibit sa patrong bu kla ra. Pa jor ka si jibru en mela. Kynmaw ba uwei pa uwei u briew lane kawei pa kawei ka briew, ngim lah ban im sah ha kajuh ka jingim, hynrei ngi donkam ïa ka jingkylla. Bad ngim lah ban shim ïa ka jingim jongno jongno ne ngin shim kabu noh ba ngin pynjynjar lane ngim lah shuh ba kata ka jingmap ka jong ngi kan tei noh ha ka jingim kaba bha. Kynmaw, uwei pa uwei u briew u donkam ïa ka jingïamap bad u donkam ruh ïa ka jingïatiplem. Lada kata ka jingïatiplem kan duh noh ha ka sngi kaba ngi ïakynduh ïa uta u briew ba ngim lah shuh ba ngin map, ha kata ka por ngin sa mad ka jingsngewsih bad ngin sa mad ka jingkthang tam. Lada ngi ïohi u soh jong ka ne u soh jong u u long uba thiang bad u long uba phyrnai tam ha ka jingim jong ngi ka lawei bad khamtam ïa ki khun ki kti lane ïa ka lawei kaba phyrnai tam ïa ka ïing ka sem ka jong ngi khamtam ki long kmie ki long kpa. Ngim lah ban shim ba ka jingim jongno jongno kan pynlong lang kñia noh ha ki por ba khyndiat tam ha ka jingim ka jong ngi.